Kasih Students Union KSU kelebu cingkeli yau Menteri Rangba Kejelau Konrad K. Sangma ba udai ban pensyai ba nadu meno ke sorkar kala pendam ya ke Interstate Migran Worker Regulation of Employment and Condition of Service Acts kat kendai spa nyogu kendai ni ka baju kod lengkot kum ko work permit kat kum katai ka an ke sorkar deng bat ke sorkar Meghalaya kalachna ya ke Interstate Migrant Worker Regulation of Employment and Condition of Service Rule kendai spa prapusan bat lapan kelaya ki rules ha UR hajar khatway bat lapan bena ulat ke jela ha ka ar praterik unai tung ar hajar khatway kani ke pan jing pensyai ke KSU kalong hadin bau Menteri Rangba ulakam bakam don setia ke jing I work permit ya ki breu hanrei ka dai tang ban subu kerteng ni registration ha kal penat labor habakren syakilat pathai kubor na kaliang presiden ke KSU usamla lambok star wel marngar ulong ba ke KSU kal peniang ya ke kerdop ha umling rib hoi dangshen kamdei ba kale bian hanrei ka kwa ban yarap ya ke bor sorkar Haba jawab halor ke jingkren Menteri Rangba Presiden KSU ulong ba ke jingkeli kalong ka ai katakaan ke bami bujli ha ka jaka ka work permit nang ban yesai hanrei ka bas nyolongok kalong ba ya kaan ka baladon lupa ki ong kamdon ya ka baladon ru kim pentrai kam bat sa ka ipat ban nanti ka an shongwai ka Meghalaya Resident Safety and Security Act MRSSA arjar khat ru ka klem pentrai kam bat kumju ya ka ILP ulong ba ka jingle sting ke sorkar kala pelong ni KSU ban yarap ban trekam om namar ba ka shimnya ka an ha ka kti kat kum ka tai ka rules na kreu shai ba ki breu ki bawan bala sha ka ni ka chala ki dai ban pendiang ya ki kot kisla na ki jaka ba kisa ha ka ba ki dai ban kreu ya ka jaka sa ka yindak ka police station ka district ban ka chala ba ki wan ulong ba ka KSU kam persya ya ka roi kapar rei ki no wei habaki wan sha ka ni ka chala ki dai ban pendiang ya ki kot kisla bat ban pentikna bakat nosni kimsa hang ni namar bakat kum ka an Interstate Migrant Workers Regulation of Employment and Condition of Service kidai ban pentamai man ka sispa nyuku kendai sngi lada kidang don kam ban peteng ban sa hang ni hanjala ulong ba ka KSU kam kwa baki bar chala kinwan buhai snong ban kini yaki kamai kaji jong pitrai snong bat kham tam yo lap badir kapor bakin sayo ban bat saya kabor san perthei ban long kum kinong thau an hang ta ka jaj ban reu kala sakma sendon